Metaksi ka wegi yang Shnongpdeng kala ingkhong lut khait ha Shnongpdeng ka badan jan dauki lai thu ba ka jing plu jong ka yang ka de na ka jing bthei jong ka lyer shet ka jing plu kam shem la pin saw ye no hande ka jing klan bor jong ka deng kala bam du ya ka te ka yang ba lai thu ba ka te ka jing ja ka de ha ka por kharwe steng min tam sta kinong shong kala thaulat ban let plep ya ka te ka deng hande kim shem la satia bat ka yang kala julor lut khat bat ka jing du kala poi de ki phaulak tingka Mun toy. Hey, sini side. Mana? Đây nó mana kau Ini. Stop. Ada belum nomor itu dah? Ada seperti itu belum? Kalau seperti, betul. Siap, ini. Ayo. Bentar ke sini nah. Udah, Pak.